ngapda sabai pi ke parlok ke bistanat ban pe ya ke video ha ke channel tang ha ka quarter final kudno ka jinga inti jong club Al Nassr ha ka AFC Champions League harin ka jing sharem no hakmat ka club Al In ka jinga kai quarter final jong ka second leg ha ka AFC Champions League hapdeng ka club Al Nassr persya ya ka club Al In ka club Al In kala job ya club Al Nassr lengba ka penalty shootout dalai la iwe goal haba phai sha khana jong ka ne ka jinga kai ka Al In kala tam lepa ya ka Al Nassr dashikola not haka aggregate harin baka Al In kala job ya ka Al Nassr halaying dashikola not haka fast leg but haba phai shakane ka chingale kai hapden ka club Al Nassr persya ya ka club Al In haka second leg jong ka quarter final ka FC Champions League kabala long mane step nadu ka bastang jong ka class step ka chingale kai kalong ka ba itnat ba haka ba baro artli ki team clear kunting e ban yo tap goal Henry dai ka club Al Nassr kabal yo ban tap goal lingkong kata haka minute ka ba arpupra lengba US Rahimi but sachin une uju player kata US Rahimi leo beng ban tap ka goal kabar nakam ta ka club Al In haka minute ka basau posan ba hashwa ban kut ka jingle kai jong ka class step kata haka minute south sun plus sun ka Al Nassr kaleo ban pen phaya ka shikol lengba ueg hari bat hadu mandakut ka jingle kai jong ka class step ka Al In kala tam ya ka club Al Nassr da arla iwe kol bat haka aggregate dalai la iwe kol bat habawan ban peteng ya ka jingle kai ka kalamit ka jingle kai kala nang kham internet shishu haka baka Al Nassr kalyon tenge ya ka club Al In ban yu pen phaya ki arkol haka aggregate bat dai haka minute ka basan phuai ka Al Nassr kalyo ban ban phaya sa ka shikol lengba ka jingba kala thep hi urang up kol ka club Al In but sachin ka Al Nassr kalyo ban tep ya ka kol ka balai lengba ka free kick gu Alexis Teles haka minute ka banyau poar but lengba kini ki like kol ka Al Nassr kalala ban ya khai but ka club Al In haka aggregate damar like all but hadu badakut ka chingle kai jong ka kandai 4 minute ka Al Nassr but ka Al In kalakut da ka nam ya khai but nakaleng uri free ulai lat biang sachin ban yelekai lingba da extra time ka balong live how minute but hakane ka jingle kai jong ka extra time ka Al Nassr ka ban yelekai sa tang spongut hadin bau e ya ulio pediang ya ka red card haka minute ka bakandai popra but dai hakum kane ka por ka Al In kaliyo mensim but kalayon teng ya ka Al Nassr but haka minute chispa lai ka Al In kaliyo ban tep ya ka kol ka bringkong haka extra time lingba US Al Shamsi haka baka Al In sachin kala tambian ya ka Al Nassr da saula lai kol haka aggregate Henry wala kataru nakaleng jong ka club Al Nassr klem da no mensim kle kun bai treng ban yo pen pai ya ka ne ka shikol but dai haka minute chispa khatra hashwa ban kut ka jingle kai jong ka extra time ka Al Nassr kalio ban pen pai kala ya ka ne ka shikol lengba ka penalty bala shoot da Cristiano Ronaldo but hadu badakut ka jingle kai jong ka extra time ka Al Nassr bat ka Al In kalya khai da marsau kol haka aggregate but nakam ta ban rai ya ka team ka ban job haka de jingle kai nakaleng uri free lo wan ra da ka penalty shootout but haka de ka penalty shootout ka Al In kala job no ya ka Al Nassr da lai la iwe kol but lengba ka ne ka jing job ka Al In kala urung menta shaka sim final haka AFC Champions League but haka jingle kai jong ka semi final ka club Al In sachin ka haban ya kun persya biang ya ka club na Saudi Arabia kata ya ka club Al Hilal lane ya ka club Al Ittihad but haba phai sha club Al Nassr hadin kane ka jing sharem haka club Al In ka jing yenti jong ka club Al Nassr menta ka samoy haka FC Champions League kala kudno tang hak quarter final warla da urang le kai bakan sai jong ka Cristiano Ronaldo pulang nut bot ukreven scam ba club Al Nassr kan yo ban khur ya ka jing job haka FC Champions League menta ka samoy Henry Pause ka de ka jing nut bat ka jing kermen jong Cristiano Ronaldo kamur long hadin baka Al Nassr kala sharem no klempoi perkhat haka club ka bam jubna menoru kata haka club Al In te parlok ta glik kubor ngange jo plus tu ngin sai kan du aku ipat ka video kublai shibun